Terkulesibun kong Wanri. Sa Shisha ni ko ba ni kanu bat phi mata ti ngi ba kalmi kan news ba pin ibiang ya Phlim kadaw ha biju cinema. Shuh tu le ngi ba phi le pin ibiang ba ya ka Phlim jong phi biju cinema. Te ngiru ngi kendet namar ba kensan I phone try jong ka biju cinema. Ya ngi men shisgi demet te isu ang baj bangin haban pin ino ya ka Phlim. Namar ba kani ka film hindi mentaba ka dangdan hapo biju kam dayat te ki ong pikwa na man pen isa shisin te ngi pada te ngim kwa mo ban penduk kum ya kata ka kabu namar ba mencim snem ru par ba ngi release ya kani ka film ka daw hamar ba ngi mor ban release hi ngi haban khang no kum ka namar ba ka ja no ka tu ka Kynjah hapo mukro ka basungsi ma te la dan ru ka film chatai pada ka dangya hi shisngi nrai kawan no naki naka jingkhang ma naki sang bhalang ki ong phiru phia banyas no kti lang bat ngi te ngi ru kum ta ngi sngap eki te ngi ong no ya try jong biju cinema ban khang no ka film te dala pen I hadian sitayo dala biang lot dala zdang yaj bet ka perthai ngi pen I hnrei la dan hi ka jing ko jing thot ka film ka khlam ya chu kum ba dei bangi kum ba ka yaj ka film jongi man ka por ma te menta bat ki pat baru ki ong hi ba bon ba ki khlamla banyo wan chu ban pa jeng ka Phlim te kadai ka jing dan bok jongi ru ba jong ki pat baru bangi yo ban pen I ve ka Phlim ka daw Kadai kan tarik kan iya ka ni ka Phlim ngen pen I ha ka arpunyo tarik uni usngi tho ding ban wan bat ka timing kadai khar wai baje 8 baje san baje bat nyu steng ha kan ka Phlim ka daw kan ka Phlim ka singa Phlim haban shoot no Krisam kan no pikan ma ne Phlim ya gani ka Phlim ngi la shoot Naduh shwabandai lockdown ma ha shwabandai lockdown ngi dang one shoot ya ki jingruai ya ki scene ru ngi la dep hi ban shoot kum ba steng Phlim tamba one no ka lockdown te ngi ru ngi haban sange no te itu I khlung ru ba ka gani ka Phlim I badai I main child artist ha gani ka Phlim to ko por I dang song class 2 kat bandap ka Phlim ila song class 6 ila jrong te mentah pala lo kan no mentah ti ila song class 9 class 10 mentah le la nang he shu hai nila ko ibiang ti kana mo hai setenar tapi yang ta ka dai tangka kana mo sapateng kene ka Phlim ka daw te pi sutu ko no ki pajba rakin wan jika aji kersan pi ra kana arpunyo tarik nga slow ba bon hi ki patba kim pot yu kani ka Phlim ka daw ko mga laong mentan te nga ngej ba ki patba menta ka sin da ki la tip bhai kani ka khubor mo lung ba ki la pathai khubor kin sawan lut hi ban pet kani ka Phlim ka daw da ladam jai isu mo nomor ba lawan so cyclone to dan bok ba cyclone no man Shuh kan pingit Shuh akut puja mo tika ko ba ni kan bat phi nomor ba phi menta phi lej biang sabiju ti yano pin khot to singi ne to singi sedang ne pin shu abet ka jiwan pa ba ne nga kwa ban kerpa ki seng bahlang kan ba pher namar ba por ba ngi pen I nang kong ngi ka Phlim ru la long no ba ngi ngej mo ngi asno kti lang ba ki seng bahlang bat ngi khang no ya ka Phlim te nga menta pada ha gani ka sin ba ar ba pen I ka Phlim ka daw nga kerpat kan ngi seng bahlang ba pher ba kinwan ma kinwan ban kinwan man pa ka Phlim nga iya kini kisngi ki nong ilam sambalang bat kin nong ilam jan ban jongi ki le chadli ban ki ya ka ketin kasi pishim ne ba ka Phlim ka diga we ban ba kan tiu ya ka Phlim ya ketin kasi ban itu no syaka hari dia dei ka Phlim khasi ka dei ka wei man namar ba lengba ka Phlim khasi hi ka dang pen im ya ka kentin roi ka kentin khasi komenta ngen pej haki im lang sa lang ki bon ki briu ki bala pendan kam bej ban kren phareng namar ba Naduh ki khlung ki baret hado ki bahe te ne ki la kren Khlem te lengba ka Phlim khasi hi ngi dang la ban pen im ya kani ka ketin khasi tenat ba kan ke jingki kan urlong lang kan hai but kan na kata ka daw hi ki seng bhalang ru ki de ban pen I bahaya kata ka jing dan lang bat ngi Phlim khasi ba ki de ban wan bet ban pej naon ba ka Phlim khasi ru ka de ka wei hi ba kentiu ya ka kentin ban kran hai ban kran ka khasi mo hai ti ngi kwa ban kran bat phi mata nomor ba ma I mata phidang ka de nang
kaju kador ngene pi post di sau ne pi babru ne Ah, pi gum no kadur te ngam pi babru klong ne pi post di sau ne gum no pi babru kan san ne mata kadur te teng ka pher hi tawa man hakini gisngi te kiki da o yang aba Wanri phila kham sangat oh ta thoi te parba kini gisnam balalet te la kham rai kho korek te kini gisngi la kham sangat te kumta hi sangat rai kho pi kham sanat phong sakti yo rong sau ne rong li ne rong stem na ka is di pi kham sanat ngam suntanat lot hi girong tikirong ibu pen pabrik pi ne ko tip nga sngo ba nga kham let te nga kham let bhas ka pasau hi yo phong pasau te nga kham comment hi nga ta hoi ni ta kada wa mut ki kiru itana de piri phong sti sau mat suara hoi nga tharai ka tu ka jingroi khandai la ne hoi te ta long no ka moj la ki la ko adur Setanat mo ta ga jing tu kana magaria mo ka de ga we hi ka ba rasat ibreu na tipi itu yang ini nomor ba pila de pen i kila don em ki kino kendong ni ki cakar ki mempat la ban pen i ya ka Phlim ka dau te ka iba pi pen kam tang ne ki bun kidang bun ba ki chaka bangim pat la ban net kum shabhoi te sha ngibun ki breu ki ba namal babun bangim julap ban let pen i te da ki panwai ki breu kum toy ka Phlim te ngi ai ndai ban da let hi tengem da lapor than namal ba i ki kiru yelde ibon kam haki kam shna Phlim man gasngi bat ngaru yelde ngabun kam te bon bangim juyo hi ban nen te ngi persang hi ban net sena sen tambang ngi bon hi bang juyo ban net hadin blakut ban pen i ya ka dau pisit kendu Phira ha sait kendu kendu hai pi kendu ya Phira te kendu bayi Naduh menshwa do menta kendu bayi sini stek sabaya lenti bat kumta hingya tre kam lang ni ite kendu bayi utama ha Phlim tu kenja na ba Phlim Shuh bat Phira Sungo Kynjah namar ba itu idai i wei i ting shop bangala bon teli gi Phlim te Kynjah hi ha man ha kani gisngi bangi lasdang ban Shuh de kawai ka Phlim thamai jong iba commander sang pliang te hangto idan i wei i actor bakrteng shongdor te porba ngadang nongkong bari tu te hangto runga Kynjah hi Phira kenal Phira Phira di ka bor Phira porba dan bat shongdor porba ngila Shuh de kata ka sin ru hangto runga kenal Phira hi kenal dur Phira ngai hai kan ha dur Phira mo kan ha dan bok ba sin ke sngi fin sing du biang tam ok Phlim mo hai ti ngi sunat ba phi dang beteng biang ne kam ok Phlim tin ka daw wat phi dang pen kre biang ka Phlim dadap kani ka daw mantangi dang pen kre sa ka borsing te menta shwa ban poi Christmas ngi athmu ban pen mi ka wai ka jingrai shat na ka Phlim borsing ngam tip ngin la ne man pen urlong ya ka tan rengi nang persang ngi la dap hi ban shat ban practice ban shat te bat ngarwai hi kata ka jingrai shat te te kmilenti ba ko isno ka jing sir ka raj pi kwar wai lang dawt pi te kmilenti ba hawal mantang ngim palang man rai ndrei da shwaban release ka jingrai ngabat phingi nya lang ban nginya shat lang oh kata de tikana ba sutunar ni suka berikan bat pi nomor ba ni ka Phlim jong pi habiju ngi i khadu ya Phlim ka daw te hadu menta pi gumno nomor ba i naduna ba ki kentai kasi ban mi shakmat ban lo aktras te kai ka kejikan tu kejong pi kumno pi kwa ba kin mi biang ki aktras mo pi de aktras da pla chong thai mo pi te pi gumno dang don thai ki kentai jong ban mi ujle jaka jong pi ning ngakwa ban ong banga te ngatharai nganum chong thai tre te ngan sapet la salai singi nga chong thai renga te ngakwa ban panbut nuksa jong ikong destina mauri mo pampai dua blai kong destina ngi je ke mau itu hadu dala ramba briu bhai dan benta ka Phlim tengaru kong kata ka jing smutanat bat ka jing jonga ban ak Phlim tengah kwa ban long ban nang ak bi hiken te kawai pan ki menta ban ong hi ki actress tengah i ba ki bon ki mi ki actress menta ki bon ban ya pet bat man shwa ken ki bon menta ki actress
Entah mo. Hai. Mensyua ngidang la te banyo ngidang tip itu iway na maulay, itu iway na siap. Ita ngidang tip ke caka sarun ray. Menta ki la mi bon bah ki aktres ki aktor hadu bam tip show teng. Lada ki wan kren te lada ki wan kren ngi along perlok te ngi la tip hi ray te bon palat. La bon bah menta. Kani ke social media ke PI kumno kalau Arab ya bansai ki aktor aktres. Ka social media ka de ka way hi ka benta ba la bhavan se ye ki ting shop ki puran go pher na mar ba teng kum ka Instagram teng ngi wat ye ki artist ngi wat ki nong shot side ngi wat ki supporting actors tang ba ngem la ban le audition te teng leng ba pa ye ki Instagram ki Facebook ro ngi la shukhat na ye ki kum ha po ka jingrai bor seng ki nong shot lang ha bor seng baro ngi bon ba ngi shupet na Instagram ngi war ha Instagram mano gitu bakham shot mano gitu bakham i biang dur bakham i long bor seng bakham i tengi pet na gitu te ka social media ka yarab ba ban pen saphriang ye ki khubar ro ka yarab ba Ti menta nomor ba piong bapiko ban peteng biang kemut piko ban peng Phlim kalau betang ada shoot giki. Ba shoot giwe de kam hi nomor pila. Kalau ku tahi. Hai. Nomor ba. Hadu ilang buat men kupahi. Kawai ru kam dai kata buang men kupa ba ngaku asu bat kiki nomor ba idei men kupa tamba kawai te long kum nganum kren hi kum ka kum madai ka long jong kiki hendrai nga syukwa aban ong ba kum i nong shna Phlim ila dai batuben te mano hi mo bam ko aban tre kam lang bat ki bon hi ki ting chop ki puran wat ki nong baiting ka ki producers ru bon hi ba ko aban I Phlim yang ki te balengan pendu e katakala na bangalin na yeng Lupa hi. ngatengan akpe hi ha Akbe gede. Tikani ka daw ke jirwai ki bala pau ha ki kan teli tu jirwai. Ka jingrai bala khampau ha kane ka Phlim ka dai bat no bat ka baar ka daw ka jing age ayu te ka Khlem pau than re kata ha PI kumno rai la dayo pen I ka Phlim ka daw to ko ba hit ba ka jirwai bat no rai. Trai PI kumno rai kan la. Dadai ba yo ban pen iya ka daw ha ka to ka por bangi release ya ka bat no ha ka por bangi pelat ya ka daw tate tharai la nang bun briu Shuh na ka daw ka lockdown pan ngi ha ban sange noi ka Phlim steng te ka to ka Phlim ka to ka jingrai ru la nang slam Shuh la nang dap snem la nang dap snem te ki briu ru ki la klet te ki ong tep kani ka dai ne ong ka to ka Phlim na ka to ka jingrai long ki la klet no Ngadang teng ha por bangi interview pi per mi ka Phlim joke. Ba piong ba ngam Kynjah wa por ba ki le shooting. Kino komen tu lai tanat ha komen pi dan komen. Pi bisa kumno ba ki komen pi. Pi dan ba ji sudom ne pi samreki ne pi fu samreki ne kuno pi komen. Mentas ngi ba piong gumta bat menta bangi dang yo di school ngan sampai ye kita komen hadu menta ngam pa jo ban pa ye kita komen. Hadu menta ru ngam yo ban pa. Ngala mundur ba ong rai pin sa ai ko no komen kan pi fu samreki ne. Pi dom ne. Nomor ba kino komen tai ki bayaro ki bon. Hai. Ki ba dom pi. Lali ai. Hai. Te setenat ba UAP kum aktras ki ba. Pediang baik jika ai ka baik ba ki komen rai ki bon ki aktras ki susi. Ladan so komentar. Hai. Te kai ke jikim tu pi nomor ba ki bon ki shop ne ki puron mata. Lada so komentar ha social media ki karantin no. Pi bala mat ya kini ka bagian ni ya kini ki komen kai ke jing tentu ke jong pi. Kawai nga ko aban ong yakini ki badan lang ha kani ka karkhana shna Phlim. Nga ko aban ong ba ngi de ban pej ba ki de ki jat komen balong kum no. Kadai ne am ka namar ba shi ong ha ka kentin phareng mo ka criticism te kadai ka constructive criticism ba pen kiu yang ne ka shudai kita ki comments ba shu comments kum tu ma bam dan jingmut ai than te darai ba dan hi ke comments bam dan jingmut phindai hi ban pen le jingmut ye gitu ki comments te darai ba dan pada kino ki comments ba Wanri phidai ban agbha phidai ban le bhau tu sunyu umtro phidai ban phang no da kata ka rong jan tingi de ban shime gitu nar ba kata ka dai ka ngi yela de teng num sngo ba ngi yo I kum non re ki pat ba ki yo I bha yang ngi bang ki itenat kum no ne ka long kum no tingi de ban shim kum ye gitu ki comments ba har pat ye ki nong comments nga kwa ban ong ba balai ki briu ki sungusi mo kum badan ha pokar khana Phlim na ki sungusi na mar ba ki nang comments ru teng ki lakren khlam akor palan kuman ha kan ru idan iwei I puron jong ka Phlim joke
Te dan hang to ki bala comments daki ktien bam longshu kan daki temsi ite ngakwa ban ong kan lada para khasiru ngenya penhiar ka tu ya ka kenthei bri ma bala don khon te phi tem daga si ka sangkom to te kami hap kan namar ba kumba ngi ong mangi ki khasi ngi dang dai ki bri gi badan buram te para khasiru phi tem daga si ka sangkom to phi pendo man sim no jing sang di ban pen kiu Shuh ban nang kiu Shuh kar khana shna Phlim rai phi yatim da kasi ka sangum to te komot long kum ban her bat nga kwa ban ong ru ba ki seng ba pher bat ki pulet ru ki de ban sim khya bhai ka ne de ban pet kum ye ki jat comments bala long khlama kor ba pakta hi ya ka long ren yang jong ki brio tai te ka por mar kala ka jrong ha le krang ngawat phi ti pen kut no ye kene ka jing krang ka jong ngawat phi te shwa bangin tang kat ko sngi ni ino epi habiju ti ka kentin khadu jong pi sik pai ba ngama kan news te nga kwa ban ai khublai be ki pat ba ina do man shwana man ba man ki jingwai ba nga ju pelat ha bangi ju pelat ha YouTube na kano ro ka jingwai ba nga dan manga phi abit ka jing edam ta da ka ba share da ka ba like ki jingwai da ba ai comments ne ba pher ma te khublai shi bonya kata bat nadu man shwaru phiju yai dan lang rengkat bat ni ban man ba penlat ki Phlim khamtam jonga phi wan ban ai jing kershan te kumta hakanika kanta ru aku aban ong phi ba snubha sawan khnang sha biju sanwa bat wanom klet re pa ba ba pe ekanika video menta wanom klet re ban share pa ekanika link jong nika chwas emle khnang ba baro hi kin yo alut yaka jingpen bana ma yaka jingpen bana nga bangi yale menta baro hi kin ya yo ilang te snubha baro ma phi pe ekane snubha share yaka nika link jong ka chwas emle khnang ba baro kin yo ilot yaka nika jingpen bana khoble shibot